Eh, goalkeeper kumno tu? Ïa phi leh hat-trick. Ya, hat-trick. Hat-trick, lai gol. Hello paralok, welcome back to my channel. Te mynta ka sngi nga ai khublei ïa phi ba phi ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Bad phi la ai mynsiem ruh ba ngan lah ban pynmih shuh ïa ki video. Te mynta ka sngi ngan don hangne bad ki paralok. Ngin ïa kai football mynta ka sngi. Shapoh futsal, ka jaka ka dei futsal. Kaba don ha, kumno tu? Hei. Ha? Jadhi, kaba don ha Mawdiang Um. Te kine ki paralok ruh kiba ngi leit lang sha. Say hi. Hi. Good morning mo. Mar ngi dang ïaid dang step. Morning, morning. Good morning. Morning walk. Te kumtu phi ngi la poi ha surok, ha four lane mo. Peit ki kali ki la bun. Te player spot. Mareh, mareh. Te phi sngew kumno ba ngi la kai football mynta ka sngi? Haba ngi. Kumba ju long. Sngewtynnat mo. Mar pat ju lehkai, pat ju ïoh lehkai re te ha kynja futsal pat ïoh lehkai re mo. This is our first time na. Te paralok phi ngi la poi shen hangne jaka lehkai mynta. Bro, hei jaka lehkai shi leh ida. Hana lehkai? Stay. Ma kwah kynduh dei paralok poi shen stay. Phi ngi la poi shen hangne jaka lehkai. Te sok mo. Hana dei player bro. Ini tadi player. Lagi ni ke? Khublei boss. Khublei boss. Khublei. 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 Hello. Khublei. Khublei, phi ruh. Khublei. Ka step ba pyrngap. Khublei boss. Morning, morning. Morning. Te u Ronaldo te. Player Ronaldo. Une dang busy. Une dang busy. Khublei. Morning. Morning. Khublei. Good morning. Une ka mynta u Ronaldo ba ki ong. U Ronaldo, u Ronaldo boy mo, u Ronaldo boy mo une mo. So ba bro, ai khublei bro, ai khublei bro. Ala wan sa u Messi, une u Messi. Messi number 3, une Messi number 3. Messi number 3. Khublei, khublei. Phi Ronaldo, Messi, Mbappe, Neymar la don hangne. Tang ba ki dang ïa busy bha mo. Mo Synrop. Phi dei phi em u leader hangne? Tai, tai. Player la lehkai hangtei. Tu gol. Hai gol. Goli. Oi. Phi te dang lehkai. Kita stay ki team jong nga. Kita stay team jong nga kine team jong kine. Ngi la ïa bun ha mang ne. Lehkai naduh mynne ka bol khlem ïoh ra. Player kiba bit suda. Sa peit phi nga ngan lehkai shuwa. Ba thait la. Sngewbha na. Biang. Biang, thait la. Tlot. Adi nga sngewbha thait la. Jumare le tlot. Bhai, sngewbha na. Sngewbha thait la. Oh, nga sngewbha thait la shit ha. Bala da ka bol ngam ïoh. Nga la trei shitom he. Kat la. Nga la shit sha. Kine player. Tip ngi thait nam thait nam tip. Nga te nga la thait ha. Ta la poi half time jong ngi. Pro player ba la tip ïa tip nam chap gol. La ïa chap gol lam. Padi ore. Padi ore. Yo bro. Ngi phi leh hat-trick. Ya, hat-trick. Hat-trick lai gol lam. Mano mano tu pethap tu wei. Ar gol. Oi, kano gol? Kano gol ya? Welcome to my channel. Ya, kano gol ya? Ar gol, ar gol. Ar gol. Okay. Sdang meng mynta jingkai. Half time sdang meng mynta. La thait sha. Oi, la shit palat. La shit phi leh la chap lai gol na. Shit ni. Thait. Te chal, mynta ngi sdang biang. Nga dang kwah la. Ngan phong put da kawei me ba ngan ïoh thep gol biang shisien mo. Change da kawei. Biang. Oh, te ki team jong ngi. Kine sia shane. Lambo, ap gol Lambo. Goalkeeper la change. Ap gol. Nga leh nga la shit ha. Tambik jai ni, tambik jai. Oh, nga la shit shibun palat nga te. Nga sola, miss upload. Pero. Dah shit. Wah, de. Eh, goalkeeper kumno tu? Ada ap nga. Chal nga ruh nga lehkai noh sdang. Mar nga la kwah nga la kti kjat nga la buit mo. Nga kwah lehkai. Eh, paralok ngi la dep ban lehkai bol mynta ka sngi. Ngi la thait lut baroh. Peit ne la miss upload. La miss upload ne. Hello. La miss upload. Dukan bebua, ya. Hello. Hi, bro. Hi, bro. Jop ka team, jop ka team last king, king last. Ah, jop ka team jong ngi. Jop ka team ngi. Last king mare chui. Leuni mar dei, ba pun tau. Team jong ngi, team jong ngi jop. Ah, top scorer ni. New ball. Hi, hi, hi. Khublei. Khublei. Bye. Khublei, bye bye. Khublei. Khublei, khublei. Khublei, khublei. Oh, good. Hey, chem sing kong le. Man, khublei. Bye, bro. Hi. Bye, bye, best player mana? Best player. This two, this two, this two, go. Mesau. Come together. Heh? Nga kan no, sat gol semua. Ya, kini gol. Sani. Hey, ba, ba, ba. Ya, kini best player. Hat-trick, ya, hat-trick. Te kumta paralok phi ïa kane ka video kaba ngi lehkai bol mynta ka sngi. Te lada phi sngewtynnat ban peit ïa kane ka vlog, sngewbha share, like bad subscribe ruh. Khnang ba phin ïoh ban peit biang ha ki next video ki ban sa wan. Te tang kine kyntien, khublei shibun.